Hakini ki ar lai snem ki baladap ngala pandap shipon bahas kam hakaji im kejonga ngala upload ya video hapo jong YouTube ngala kot hadu shilak subscriber ngala yoro ya ka silver play button nangta ngala tho ya ka we ka kot ka bang ai kartan karo kom hikai ya ki khon ki jong kat bakum ka juk ka bang imenta nangta ngala lunch ya ki ar ka ki kos ka banangkong karo kom keren haka jaka ba lene ka communication skill ka ba arpat karo kom hikai ya ki khon ki jong kat bakum ka juk ka bang imenta bat nalor nangta nga trekam sorkar ngayo ya kapor nakamta ilok bat ukhon jonga bat ki bahaya ngasam jonga ngayo ya kapor nakamta jong ki parlok ke jonga bat shibun ki a hagaji im ke jonga hang nei filap man kelinga kumno filap man pendep ya kat kini ki kam hagaji im ke jong pi klem ka jing thot iwe ya iwe bat ki parlok jonga nakapor ki jukli nga ya kini ki jingli kumno melap man le kat ni well hagni ka jing hika jong amtagasi ngan IP yaki arpo teliki trik leniki hack kumno bapin long productive hakaji im ka jompi but lada fi bot yakini ki arpo teliki jikai kiba ngan sa IP mtagasi shisha piro filaban le shipon ki a hakaji im ka jompi tongen stang kabanangkong always cut to the cheese shipon ki a ki bangi deban le hakaji im ka jongi don ki badon kam but don ro ki bom don kam yangi bangin le yaki nuksa kajing syang shirum sheneng kajing karen kai bat ki perlok kajing birya bat ki perlok kajing boteng nangta lada fi yaj halenti sengking film jukran ya ki briu nganongi pi lada fi kwa ban long ki briu ka jap ha kaji im jong pi wat le shu ya kita ki kam ba phis ngau tho ba ki bom don kam ya pi ba pin le ha kaji im ka jong pi ka ba ar record all your thoughts and idea ka komputer ka don ya RAM leni random access memory ban store ya ki information kum juro ubriu udan ya uram ban store ya kini jinang jing start Henry uni uram jong ubriu pat uduna ya kata bor ban store ya kini ki information but habakan ni kadap ni kelet ya ki information ki berim ki bapila store but ka jabeng gejongi kan delete no ya ki information ki berim khanang bakan yo jaka ban store ya ki information ki bathamai kumta ban like na ka jingklet be ya ki information ki badon kam haka jing gejongi save lene tho ya ki information hapo jong ka diary ban penthli ya ka jimut ka jing perkhat jongi bat ban like na ka jingklet be haka jingim ka benta ka balai ka long say no kani ka long ka benta ka ba bah yangi kum kibriu bonsin ka jing bom la jongi ban ong haka jim jongi ka penlong yangi bangin sakut haka jim ka jongi kumta ni de ban nang ban ong yaki ki kam ki bom contribute shaka goal haka jim ka jongpi lane yaki no ki kam ki bom add value yaka jim ka jongpi kumta nang ban ong yaka ka ba day ban ong bat ong ho yaka ka ba day ban ong ho bat ban le yaka ni barbor apshwa yakapor hashwa bapin shim yakinu kinu jingrai badda ka balek kumne pin eliminate shipon ki a ki jing hakaji im ka jompi ka banta ka basau shim yaka san minute break haman la ka lipo lani sau po san minute jong ka jing tre jompi fila ban tre yaka no kam hakaji im jompi fi de ban rest haman la ka lipo san lani sau po minute hakapor bapitri kam fila ban pembet yakamat jompi fila ban let dium fila ban let penje Henry ka ka baton kam yang ibangin le kalong ban yeng nakataka jaka ka bangi tre bat kumni habangi wan pai pat nakataka jingshong tha jangi ngilap no wanra yaki idea ki batamai bat lada filap ba phile bakla no shisndon yakata kam ka penle no yakapor ka jompi ka benta ka basan peniken ria yaki ki baro ki bawit lane penthut yakaji im ka jompi kani ka jing penthut bonusin ka control yaka mon ka jongi lada philap ki ba penwit shisha yapi wengno shisendon yaki nakaji ing ka jongpi ngakan mau yo we uparlok jonga uong yanga ba ula adik haki khubor jong kani ka juk menta ngala aji modi ban penjenga yelade naga TV delete yaki news application napo jong ka phone ka jong block yaki unwanted notification khamtam ki news channel ki ba pher block yaki ni ki site naka Gmail ka jongpi bat fitip jayu tang hadin artayo ulas tang ban seng yala ka jong ka kam ka jong wat ong yelade ba phila ban yele persha yakini ka jing thut wengno yaki shisendon nangta ka benta ka ba henru penlong ya ka jaka tre jong pi bakan long simple namar ka kamera ka ba pra ka la ban penthut ya ka jimut ka jung perkhat jong pi keep your room simple and your stuff well arranged des ka ba fitre kam ka deban long ka ba khoj bat ka ba duna tiar kitiar kitar kiba phimju pendon kam bo eki kham jingai
Bu hajan tang ya kita kitiar ki bab hiju pendan kam man lagasngi. Kabenta ke bahanyo le ya ka ju ke kam hagasngi. Tada filong kumbalong mga ubabon kam ha wat persyang ban le baro ki kam jompi hakaju kasngi. Henry tu le ya ki ju ki jai kam hakaju kasngi. For example, lada fide ki kana school ni ki kana college. Obviously, findon shibun ki subject ki bapi haban pule. Namar kata wat pule bon teli ki subject hakaju kasngi. Henry to pule ya ki subject ki balong relevant bat ka subject ka bapila depan pule. Lada fi pule ya ka environment, fila ban pule ya ka science hakaju kasngi. Wat ju pule pat ya ki subject ki balong mar persya ya kata ka subject ka bapila depan pule menstep. Kum juru ha kam ka jongi wat ju le ya kita ki eki kam ha ka jim ka jongi ki balong persya ya ka eki bangil depan le menstep. Tu le ya ki eki balong relevant dan ki balong kumjo barka kam kabang gitre hakasngi. Nangta kabenta kabapra stop consuming more information. Ngan ong ipipim dan kam sanspa atliki articles banlong productive. Lada fiyo ya ki katto kat ni ki information kabyang. Shim tang ya kita ki information ki bab hidden but what persyaman what ya ki information syapang jong kata ka topik kam jeliu. More is not always better. Pinsyungam jelop hakan ka pruthai jong ka information. Stop consuming, start creating. Kabenta ka bakhandai create a routine. Ka jingshim ya ka jingrai ka penlong ya ka jabeng jompi ban thaj Henry ka routine ka penlai loi ya ka jimut jompi ban shim ya kinu ka jingrai. Kabaw kadaw bangi ai bor shu ya ka jabeng gajongi ban perkhat sadaki ve pat ki kam ki balong productive. Ka routine kam shemut ban control yangi Henry mangi ban control ya ka por gajongi. Kabenta kabashipho don't do multitasking. What jule shibon tliki kam hakaju kapor. Nuksa fi send message hakaju kapor, fi text message hakaju kapor fi check ya ka Facebook, hakaju kapor fi check ya ka Instagram, hakaju kapor fi pule ya ki notes, hakaju kapor fi attend ya ka meeting. Ngan ongi fi ba lara fi lekum ni pin pleno e ya ka por ka jongpi. Ka jimpuli ka batay ba ka average time na kamata jongi banwan phai biang siya kata kam ka bangi trailer ni ban concentrate biang ya kata kam ka bangi trailer kalong arposan minutes. Kumta ladang le ya ka multitasking haka jim jongi kan chu pleno e ya ka por ka jongpi. Ka benta ka bakhat way check email twice a day. Tip pijulong ni pimjulong kum ni kumangalong haki por mensyuang akan mau man ka minute man ka second ngalak ban check ya ka email dan ngalak ban check ya ka message hapo jong ka phone ka jonga kani kam long shu ka ban check ya ka message Henry ka long pat ka jinglong ka jong pi ha ka to por ba pi check ya ka mail ka jong pi ka wan kata ka dopamine rush ha ka jabeng jong pi mat pi sngot tenat e kata mat kani ka penlong yangi bangin yai check ya ka mail ka jongi bat ha ka bakhadu ngilong kerni hala ka jong ka notification ngani thu ipi ba kani ka dopamine rush om tang ba ka pen kemen ya ka jabeng ka jongi Henry ka pen thaj ro ya ka jimut ka jimpar khat ka jongi pateng teng ngis ngau thaj ngis ngau jrem bangi syong baro chisngi ka thaj ka jabeng ka thaj ka jimut ka jimpar khat jongi ban like na kini ki ek baro off sendon ya baro ki notification jong ka phone ka jong pi bat bo lani on setang yaki katto katne ki notification ki ba phis ngodon kam kum jong ka WhatsApp kum jong ka message Henry ki we philaban offload bar bat to penlong ya kata ka jinglong jong pi ban check ya ka mail jong pi tang arsin hakashisngi kabenta ka bakhat ar no smartphone hagi kenta ki ban nangkong e jong ka jing khithia ka jong pi hatu fitip ka e ka jing thmu ka ba kong san e jong ka smartphone ka long ban penthut yangi Henry ngan ong pi wat sha yakini ki application leni wat sha yakini ka phone kan penthut ya kata ka genta ka banengkong e jong ka sngi ka jong pi ka benta ka banengkong e jong ka sngi jong pi ka de ka jong pi om jong ka phone na kamta ban perkhat yaki kam ki jam ki ba phin chatre baro chi sngi na kamta ka jimbam na kamta ban kilan met ka benta ka bakhat lai plan ya ka sngi ka bala shai na do ka meet dan ka khtin ka ba ong kumni ka sngi jong pi ka sdang na do ka meet ka ba pithia kumta man med hashwa ba pinthia shim ya ka por pi san minute na kamta ban plan na kamta lashai kane kan penong ye pi ban focus ya ki kam jong pi marasin ki na ka jingthia ka jong pi bonusin ngajulap ilade kane ba ngaju penleno e ya ka por jonga lada ngambo ya ka routine badan ro ki perlok jonga ki ba ong nga ba kis ngau tenat ban go with the flow kile ya ka e ka ba ki kendu ha ka ji ka jong ki Henry ngan ong pi ba lada ngale kumta ngas ngau teng ngalong kum utu ukso ubabe ya ka kali klem kanu ka thong ka benta ka bakhat saw perkhat barabor bon bha ki biru ki ong bangi perkhat barkane ka penlong ya ki ban overthinking ka jing perkhat palat pot barkane ka yalam ya ka ji im jong ki shaka stress Henry ngan ong pi to perkhat
kat ban biang. Lada filap baka baha beteng ya ka Henry lada filap baka bakla no ya ka hisendon bat le dakawipat. Kabenta ka bakhatsan exercise hatu fitip baka jim kam don kam shibun ki ban penlong yingi ki basuk Henry katan kam tang kendiat ka jingbam ka ka jing bansa ka jinge dei bar ki bahaya ngasam jungi bat ka jing kilan met ngan ong pi ba klem kini ki baro ka jing im jungi im la ban tre kamba ka start wat benia ka ya thu ba ka jing kilan met man ka sngi ka penlong ni bangin long ki basuk ki ba keben ki ba start bar ki ba klain ka bor ha ka jing im ka jongpi ka benta ka bakhat ndru ka jing rukhi ka penduna ya ka stress bat kumta la pi kwa ban long ki ba seiso ha ka jing im jongpi wat long ki ba stress but ban light nagani tukup ya ka khamat phu asam rakhi haka dur khamar ka jongpi don ka khatin ka ba ongkum ni ba ka dress jongpi ka long incomplete lada film kup ya ka dur khamat phu asam rakhi haka dur khamat jongpi namar kata torki kat ba phila haha nangta ka benta ka bakhat nyu sange ya ka meeting abang ong hni wat pelong ya ka meeting ka bo pen iba wat le than shaki perlok banyakran kai ban ya tainia ya ki bomler ka wat le than shaki perlok banyakran ban ya tai namar kani ka jingkran ka jinga tai teng ka long ban lach na ka jing shong khop bat ban shule bun ka kani ka long ka jing pang jong ka jing bu teng amar kata na ka benta jong kata ka jing bah jong pi wat ju aten ya kum kini ki meeting ke bagi khot ki meeting khanai wat ju penleno ya ka por ka jongpi in poi sya ka benta ka bakhat para keli lade ya ka jingkeli hatu kani ka long ka badon kam kani ka long ka jingkeli ka badon kam bha yangi mangin keli ha ka jim ka jongi haba phile ya ka no ka kam ha ka jim jepi keli lade ya ka we ka jingkeli hatu ka don kaminga bangan le ya kani ka kam lada ka long ho oi beteng ya ka bat lada ka long no ya ka sendon menta haba phi pek ya kani ka video jonga haba pi ngap ya kani jing hikai jonga keli lade ya kani jing keli hatu kani video ka long ka badon kaminga lada ka long ho oi beteng penkut ya ka sendon Henry lada ka long no ya ka sendon kamili ke ka kam ka bapitre keli ya kani jing keli hatu kani ka long ka badon kaminga ka benta ka bakhat khandai lada ka sngi jong pi ka long ka basnyu ki kim long ka bakum ka jumut ka jing berkhat jong pi what ngomong nya kata kini ki baro kilong nakamta ban pengklan ya ka jim ka jungi namar kata reset ya ka sngi jong pi what ngopo namar jong ka ki bala jia ha ka jim jong pi ngap ya ka jing ruai ya le kai ya ki game kendo ya ki perlok setback ya ka trak jong pi bat bedeng ya kata ka jing ya lenti jong pi kemi ya ka jing juna pendap ya ka kemi ya ka jing bakla penbet ya ka Henry what penleno ya ka jim ka jong pi don ka khtien ka ba ongkum ni ba lada ha ka jim jong pi kendo ya ka jingkmen to shim ya ka kum ka jingbam thiang batu bam ya ka Henry lada fi kendo pat ya ka jing ya ka jing skausi ha ka jim jong pi to shim ya ka kum ka dawai batu di ya ka jing im barabor ka aingi ya ka jing hikai don't waste your time in poi shaka benta ka ba arpho trekam take action baro ki kran pangjong ki Henry ha ka jing im kalong ka ba sok ban kren Henry kalong ka ba pat ban le it is easy said than done ki ong Henry phim long kita ki we long mapi you are what you are not what others says to you are what you think you are stop planning start working if it doesn't work restart ka jing im kan ai show ya pi ya ka lat ban beteng biang lara pi kwa ban enroll na kam ta jong course ki jonga kadan arli ki course ki bang launch ka we na kam ta ban koran ha ka jaka ba ka we pat ka long na kam ta ban hikai ki khon pi kat ba kum kan ka juk ka bang i menta lara fis ngau don men sem ban learn na nga enroll li de hapo jong ni course shisha kan open babe ya ka pisa ka ba pila invest hapo jong kan ni ka course ka jonga ka link na labu ha ka description jong kan ni video bat ha ka pin comments filaban check ya ka detail information finio hapo jong kata ka application ngin second do ipia ka vibat ki video bye bye stay safe